Khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Namar ka jingkynrei palat ka jingsniew kaba ym don jingshngaiñ shuh ïa ki paidbah khamtam ki khyllung ki khynnah ha Mawlai, ka seng samla Mawlai Pyllun ka la pynbna ba kan pynlong da ka jingïalang ha ka 6 tarik u Nailur 2025 ha ka por 1 baje mynsngi ha Madan Heh. Ka seng samla ka la kyrpad ïa ki samla, ki rangbah, ki longkmie bad ki khynnah skul baroh ba kin wan shim bynta ha kane ka jingïalang khnang ban ïoh ban shim ïa ka rai kaba tyngeh pyrshah ïa kino kino ki briew kiba wanrah jingtieng jingsyier ïa ki nongshong shnong. Ka seng samla Mawlai Pyllun ka la kren shai ba baroh shi katta ïa ki nongdih drugs la shu sneng shu kraw bad la shu kren da ka jingïeit, hynrei ki nang shim kabu pynban. Bad mynta ka kynti kin kyrwit noh beit da kaba tyngeh. Na ka bynta ka jingsngewkhia ha kaba ngi la ïoh na ki complaint na ki nongshong shnong jong ka shnong Mawlai hi baroh kawei ba ka la don kane ka jingbymshngaiñ ha kane ka shnong ka thaw ka jong ngi. Te na ka liang jong ka seng samla kaba kit ïa ka khia ka shon ha kane ka poh ka shnong ka jong ngi baroh kawei, ngi la sngewdei bad ngi la ïalum ban don ïa ka meeting kaba kyrkieh ban ïalum na ka bynta ban khot ïa ka meeting paidbah ha ka 6 tarik mynta u bnai Lasi Saitjaiñ ha ka por 1 baje. Na ka liang jong ka seng ngi khot sngewbha ïa phi baroh ki paid nongshong shnong jong ka shnong Mawlai, lada phi don kata ka jingsngewkhia haduh katta katta na ka bynta ki khun ki kti bad ïa ka lawei jong ka shnong ka thaw ka jong ngi, ngi sngew ban pan ka jingkyrshan na phi ki nong Mawlai, naduh ki longkmie ki longkpa bad ki seng samla baroh kawei. Ngi la phah ïa ki shithi sha ki dorbar shnong, ki seng samla shnong, ki seng longkmie bad baroh kiba shong hapoh shnong Mawlai. Bad khamtam ruh ngi la phah ïa ki shithi sha ki skul bapher bapher kiba hap hapoh shnong Mawlai, namar ngi donkam ïa ki khynnah skul ba kin don ryngkat lem bad ngi 20 ngut na kawei kawei ka skul. Ngi la phah ïa ki shithi ruh sha ki principal jong ki skul, ki don kiba la poi bad ki don ruh ki bym shym la pat lah ban pynpoi. Te ngi ngeit bad kyrmen skhem ha kine ki khyndiat sngi hi ki lah ban poi noh kita ki shithi. Bad na ka liang jong ka seng samla Mawlai Pyllun ka kyrpad jur na phi ki paid nongshong shnong jong ka shnong Mawlai ban ai lem ïa ka jingkyrshan ïa ngi ki samla ba ngin ïeng rangbah ban ïarat dyngkhong ïa kane ka jingsniew kaba la wan ha kane ka shnong Mawlai hi baroh kawei. Ha kine ki khyndiat sngi, ki khyndiat por ngi la ïoh ïa ki complain ba ngim shngaiñ shuh ban ïaid ban ïeng ha kane ka shnong kaba ïeit ka jong ngi. Te lada ma ngi kum ki samla kiba dei ka mynta na ka bynta ka lawei lashai lashisngi, lada ngim ïeng rangbah mynta, lano pat bad mano pat ban ïeng rangbah? Lada ngim ïoh ruh ïa ka jingkyrshan na phi ki riew rangbah, ki longkmie, ki longkpa, ngi ki khun samla ngin ym lah ban leh ei ei. Ai ïa ngi ka kti kamon kti kadiang, duwai lem ma phi na ka bynta jong ngi ki khun samla, khnang ba ngin lah ban ïarat dyngkhong ïa une u jingsniew uba la roi ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Bad sa shisien na ka liang jong ka seng samla Mawlai Pyllun ngi khot bad ngi wer sngewbha ïa phi baroh khoit ki paidbah jong ka shnong Mawlai ba phin wan ban don ban ai mynsiem ban sngap ïa kiei kiba ma ngi ngi sa ai ïa ki jingkren ban pynsngewthuh ha kaba ïadei bad kane ka jingsniew kaba la nang roi kat nang mih ki sngi katta ka nang roi. Tang da kine ki kyntien kiba khyndiat na ka liang ka seng samla Mawlai Pyllun ngi khmih lynti ba ngin sa ïakynduh ha ka 6 tarik ha ka por 1 baje ha Madan Heh Stadium Mawlai Pumuri. Khublei shibun.